Hublay api baro ngade imarina kashnong trajo ngade na lectura bat nga priang sangubhay api baro siya kanik channel jo nga like Terra Roots. Ali api bat nga nginyayat kai harut kanik lynti kabadon hang ne Paris ya kabalatip kum ka canal jong uri kuit Martin. Bat kani ka canal kadon hang ne hapdeng nongbah. Kani ka lynti kenpi kade ka bala shna da ki briew. Bat la shna knang ya ka ban penyat ya ka ha ka nongbah. Bat ka yarap ban penbhai ka mariang kabalong ka bakong santam kamtam lelei ha ka nongbah bahe kum ka Paris. Kabaning kong kabangila banyo habangiyat harut lynti jong kani ka lynti kide ki jingking nar babon jan wan pi ngin yalit keo ha kawe na kini ki jingking yat kamstet ken pi namar babon kini ki mau jingking. Wan pynitynnad ya kini ka nang nina jrong. Wow, bet ka ikum kaksyat. Kaklan bor baham lei kata ka Katap long kum kawa ahi. Kiti hang ti kidon artali ki jingking. Kawai bakam hapo, pat kawai pat bakam hajrong. Kat ba anda petsa ni shaneng pat ngilaban iba kalong kung kapung kabahe nga itanad pite ban pet nang ni katika kumjuro ingini kiding bacerngam badon saudong jongka pet ngilaban yo iro wat ikisir niyo jong kiding halor jongka ish ihan pio idang muja kasumha katika pung Menta nginyapit kai lang nang ninapo pimo kalong kumlo kani ka lynti Pei la shna ya ka ha kata ka rukom bakadon gagit ha ka bakila banset bat ban penlang ya ka bat ban penlait ha ka por bakidon kam. Ale pi ngine shong pyngngad ha ruot kani ka lynti Kani ka lynti kalong ka ba mentoy ba pi yaki nongshongshnong babun ha kani ka nongbah Paris. Kibriya kujuan hang ni ban shongkai bat ban pyngngad bat namar ba kisyam ba kalong jai. Ade ita ihan ba briew ilawan ya kynduh yang ngivyo ila tangan ni mat iwat bam. Kalong ka ba mentoy pa ka jingdon kani ka lynti tang ya ki briew ya ka mariang henre ya kini ki semro kila bandi bat banyo bam nang ne napung tang ba ngam tharai phi bandon dok hang ni pen mo ita ihan iyat ba briew kumni iyat de suki ikumba itip ba ki briew ki pet ya harut lynti kani ka kenpi ngila ban syam ya bon ki briew ki bawan hang ni ban shong jathai bat ban shong pyngngad bat ngila ban syam kambun baki dei ki kena samla phi namar ki yawan hang ni shi paralok ka Biang ya ki banwan hang ni kalong bakila ban yai da kakjat ne da ka cycle ban yai pynitynnad ha lenter kani ka lynti Itanad day habok katay ka ngilaban yu ki serngyo jong kiding kini kiding batung halenter kani ka lynti ki yarap ban ka serngyo bat ay jingtngen ya ki briew kamtam lelei ha kapor basyit ba ka sngi ki briew ki wan hang ni shi paralok ban ya penlut por ban ya thu khana bat ban pendunaya ka jingkuslai da ka bapet kaya kitikihan
Pet tang ki briew na kihan, henry ki simru ki yo jingmytoi shibun na kanika lynti Piyo kini hang ni si paralok, kidangnya bun kam kakren kakana, bat kum juro kim klet bakwan ra jingbam ne banya bam piknik hang ni harut lynti. Bat lada jia baki klet banwan ra lele phi, namar baki don kini ki kafe ha lenter kanika lynti Kila ban thiet si pela shane kopi banya di si paralok. Hang ne harut ka lynti ngila ban syam tang ya ki kafe, henry ya kapak ru kabakam kerpang, bat kata kadi kapak na kabanta ki ksau. Hang ni ki ksau kila ban wan ya kenduk para ksau, kat baki briew pat kila ban wan ya kenduk paralok thamai. Bat ki jia kren ya kana, bat yo jingmut ya ka rukom riksau, na ki wei ru. Kaba biang ba hang ni ru, kalong baki don ru kini kipak jong ki kena. Bat gila ru ban syam wat ya ki jaka baki briew kila ban let sport. Tang kata, dari kadai ru kawai na kilat ban ya kenduk paralok pi. Wow, petite iba ipin klein dok sakti. Bat itai yang tai bapong sapti le imat ide ikoch pi. Ia rab ya kini ki kena samla. Piyo kadon hang niru wat kamiet banyelek kai pingpong. Ki briew bawan hang niete kim sngop betai pi. Kila ban le shibun ki baki pynytynnad. Sakawi pat ka baki briew ki pynytynnad banwan kai hang ne harut ka lynti Kalong baki la banwan pet ya biet ya ki jingdon ne kidur jong ki artis baper. Pet wala da kibun ki briew makanakan ikat ni hindray ki penyang ya kani kapain kanahang ni hajan kenang baki briew ki la ban penen kam da kabasuk dan kam pi bandai wa chidu sya jengai. Tie tangkat tu pi syapang kani ka lynti ni ka canal nga kermen pilaya pynytynnad pat nga kenduk pat la syam tayo. Bye. Saya syong supero pat ngau bahawat klet ban subscribe ha ka channel jonga like Terra Roots. Bye.